kane ke khubor ke U Trai pilong ke bala kerku ke U Trai compare ke jaga ke pidon kakti ke U Blei kalong ring kalang batfi ke kyrteng jong ke khubor ke bangadan banya benta kalong ke jingsynshar U Trai laseng nong rem na ke kitab jong U Sekheraïah kalenong ke bakhatsau ke dikhot ke khyndew baru try ulong U Syiem halor ke khyndew baroh hagade ke sngi U Trai ulong uwei bar ke kyrteng jong U kawei U Sekheraïah u ke kyrteng jong U kamut U Blei U khnang ngadan ke khubor ban ong shafi U Blei U khnang U tip ye fide ke kyrteng U khnang U tip ye ke jingmut ke jingperkhat ke bau perkhat na khamdai jongvi compare uwei ke pilong ke U Syiem ke khyndew U Blei te U tip U khnang ke kami galaban kret yala ki khon barang bun bakan nom isen ye ki khon hakaba ye ki bakala penkha Henry try wong nganganam kret no ye fi hallelujah uni U Sekheraïah u bakal kyrteng jong U kamut U Blei U khnang uri U Blei jong ka history U tip ke jingja ke bala ja haga jaidbynriew ke jong U deiru U Blei jong ka khubor U dani ke khubor na U Blei bau dei U Blei jong ke por ulawan mi perthei haga por kaya ka ayom ka babiang bat ka badangkam bat U Sekheraïah ula kren siki patba ki bahako to por ki don ko masan pohajar hadin bagi lawan paino negeri juga jelong berau 80 mensimi ki bagian teno ke temple Henry namar ke jing ke jele namar ke jing pensenge na ki bor synshar ki bor sarkar ke kam jing te ye ke temple kala sange baru Blei ula penmi U Sekheraïah uri beri batip ye ke history uri beri badani ye ke khubor minta ulami ke bor ke debiang ban kreni ke khubor ban ai mensim yau pailang jong U Trai haga ke bor haga ke sngi dan kam ban yo mensim dan kam ke jing ai mensim bangin ya syafrang ban syakri ban le ikaman ke jong U Trai hapring ke jing hapring ke jele hapring ke jing bambiang hapring ke jing penpep na ke babon kiliang dan ke jing khot na U Trai yengi bangin ya syafrang ban le ikaman ke jong U Trai U Sekheraïah ulayo ke jing itu pau ke khubor ke bayde ke por ke jungu pratli ke jing itu pau ke bayde ke por ju ke por ke ban sawan batling bagi ke jing itu pau la kren ban aimen se ban penslor yo palang U Trai uyo ru ke jing itu pau ke jingja ke ban saja ke pertai ke ban dia sno bat ke jing thulupa ke sngi ke ba khadu kawei ni ke jing U Sekheraïah vine police Sekheraïah khanar khalai kasa ke laitir ke nong U ke jingwan ke jaidbynriew baroh ban yang persya ya kanong ba Jerusalem persya ke jaidbynriew bala jong U Trai hadu ke por ke jingwan ke jaidbynriew ke jaidbynriew Israel baroh koi kim don bor shu kim la yale shu bat kin yam kin len yar kin kang haga ke por de hapring juga ke por juga jing yam len yar ke jing kang jongki bo Blei na bring unyo snow but undem junga rabanengon pa yo khon ju Jisu Khrist Messiah nabring sheporthayun wan hallelujah ngakabanong ki khon Israel ka por joga khim khat joga jing ka jing sha khnyon ka jing sha job na baroh kiliang kinden yar se U Trai karan ke khubor bangaran ban ong shapi dan nabring ju bisha khnyon na baroh kiliang khim tip kuno banle harkar pat yang U Trai haga sgi ka jing jar jobi ngan pelat yapi pipen dan buram yang dan nabring jobi pidan pergi kim khat, pidan pergi lanat, pidan pergi jisha nyat na baroh kiliang, pintip kuno banle, linear se U Trai, unyo siau un penim un pelat un penkia un yarab ebi, bat jit ban pendan buram ya U Trai. Adem ki Israel ke linear, U Trai Jisu Khrist wan. Baikin yo bakila som kin linear kin yam kin linear haka de kabor, U Trai unwan ban pelain, bat nangdo under one U Trai un salong U Syiem halor ke khyndew baroh ong ke klien joblei hagada ke sngi U Trai ulong uwei bar ke kyrteng ke jong kawei hadin ke jingwan jong U Trai ondalo wan U Trai haka bor ba ke buram kum Syiem ke Syiem U Trai ki Trai ban syongkhet ban synshar
Kaya banjah ke por, ke peningkong ke non ke jingshai, apa ke perthai ke bala tap de ke jingdom ke Bible gong Sekheraïah khasar ke benrio, bat kan long ha ke de ke sngi, bat ke jingshai kan nom long ke pernai, bat ke badum, henry kan long ke uwei ke sngi ke U Trai kane itu sngi ruem mi ruem henry la jan mi di kan long shai kan ke divine light ke jingshai kaba kinja peneng ke jingshai kaba kinja blei ong ke Bible hau dan ke jingshai hau dan ke jingim bagani ke jingim galong ke jingshai Jisu Khrist wang galong jingshai jong ke perthai. Hallelujah. And the one who tries in gisim Messiah ke jingdom kan rea ke jingshai kan wan. Hallelujah. Hallelujah. Dan pering jebi wat mata bidan pering ke jingdom Jisu long ke jingshai jong ke perthai jingshai ke jim jopi jingshai ke yeng ke sem ngeit U Trai Jisu pinomia sadia ke badum pinio ke jingshai ke kinja blei ke jingwan ke U Trai unan ra ke jingshai ke bar unan ra ke jingim Sekheraïah khasar ke bapra bar ke de sngi ki ki be em kin mi no na Jerusalem. Hallelujah. Shiteng jong ki shapang ke durio mingi bat shiteng shapang ke durio sep sngi Driau mingi ke keren ke driau Mediterranean ke driau sep sngi ke keren ke driau ke bayap menior bat mentelang ru kan long kanan ke om jong ke jingim kanan ke jingshai kanan ke jingim ang ke ktien jong U Trai sa kawei ke balai kanan ke jingkylla ya kanong ba Jerusalem elevation ke jingkylla ya kanong ba Jerusalem halor kinong ba jong ke perthai baroh kerkhot besipo bat ega baroh an penkelakum kemadan nadu geba hadu reman sebang sedih ke Jerusalem bat penkentiwa ka bat kan syong halaka jaka nadu ke khrdop Benjamin hadu ke jaka ke khrdop Benkong hadu ke khrdop ke dong bat nadu ke kut hinamil hadu ke jing terlihat U Syiem berkibrio. Hallelujah. Kanu ke jingkylla ya kanong ba Jerusalem kanon ke jingkylla ya kanong ba Jerusalem kanon ke jingshai kanon ke jingim kanon ke jingkylla kanong ba Jerusalem sakabasa kandon ru ke jingkerku. Hallelujah. Kanu ke jingkerku haga jingsynshar U Trai ke U Syiem ke khawei bat ki breu kin syong haka bat kanam don ke jingtim sho harga Jerusalem kan syong so kandan ke jingkerku anam dan jingtim sho kanu ke jingso kanu ke jingkemen kanu ke jingkerku kebantu. Hallelujah. Haga synshar ke U Trai kanan ke jingkerku kanu ke jingker anam dan jingtim sho. Hallelujah. Sagawai kandan ke jing bishar ye ke jaidbynriew kiwani le thma ke no ba Jerusalem khot ke ba khatar der tikan ni kalong kata ke jiap khlam da ka ba utraun sho ke pat ba ke le thma ke Jerusalem kado jiki kandeng semai apa ke dang yang la ke jat ke khmat jiki kin do no na ke thliyo ba thli jiki on ran no na ke shuntor ter sepuli hadut khot ba khasan kana ke jing bishar ke jaidbynriew ke wani le thma persha ke Jerusalem Jisu Khrist ulang ke cuba ya ke jingdan kam ke jing ke jingdan jar ke jesem ke jing baroh U Trai luan ke jingshai ke jingim. Hallelujah. Kanan ke jingkylla ya kanong ba Jerusalem kanan ke jingkerku kanan ke jing bishar ke jaidbynriew sakawai kandan ke jingsynshar ke U Trai kanan ke jingsynshar U Trai ke U Syiem ke Syiem U Trai un shongkhat un synshar tadi ke bah Bagaimana nyo kapag kado ka ng gajing money U Syiem gisim matry kitry kadakot kapag kandre baru way baroh yu bala pensa na kita jaidbynriew baroh ki balon gale ke Jerusalem unlik kiyo shisnem ban money U Syiem utray ki pai ban rakhi ye gajing kawei niam ke yin trap ki jaidbynriew bala pensa ko ne thma ke Jerusalem kinlik kiyo man na gasnem she Jerusalem ban money U Syiem gajing money. Hallelujah. Hallelujah. Kana gajing money U Syiem gisim baru try ki try U Trai kwa ban pelong yang abri ke no mani Blei basisha gajing money kana gajia sno baru U Syiem ya no gimani ndai ki dur bala thau de ki ktibrio ndai ban money ki no ki brio ka pertai kinang yalam griu khrau am gajing money kana U Trai ki try U Syiem gisim U Trai U Blei U Trai U Syiem ulong ba day bangin money he is worthy ilong uba day bangin money you gajing money kadang gaji sno baru U Syiem gisim U Trai ki try money U Trai
daga daunut daga mesti baroh Blei wat ke no mani Blei basisha ke jimani kanong ke snok ru bat ke jingkerku ke khot ke bakhanyo ti kinu nakikur ke khyndew baroh ki ban omlekio she Jerusalem ban mani U Syiem U Trai ki pat halor juki kanam long slap show ke jimani kanong ke snok bat ke jingkerku ki nong mani Blei ki basisha ke jingero jimani ke ki ke U Blei ba ke jingkhang paning ke pli ke jingkerku ki tuai sepuli ke jurai sam ke ban ripinyo kadang ke jingkhot ike jaidbynriew baroh ban mani pakar khot ba khat do kang then the earth kum tak ka khyndew kan penmi ala ke jingni haba ke dang gidang mani Blei jai kan ukur ke yeng hagar ke snong ke jingero jimani ke ki ke khat U Blei ban ke jingkhang paning ke pli ke jingkerku ki tuai ha ka ke jaga ban ke nong mani Blei ba shisha hallelujah ke jimani ke snok barga jingkerku barga jimani ke snok ro barga jingkut ke jong U Trai kan khot ke arpu hagada ke sngi kan long ke jingkut U Trai ke shakureu ki kulai ba ki khiushet ke U Trai ke nong kum ke ke khuri khamat ke duan shishakan khiushet baroh Jerusalem judau long khot U Trai ba kita baroh ke baknya ken shim naki ba ken shet naki hagada ke sngi kenja kanan onam dan shu ke U Trai ki pat kan ke jingkut ke bible kam ba ke jingkut ke pynkut phong ye ke yeng ke U Trai ke jingkut ke dei ke yeng ke U Trai ong nong roi sam mani U Trai ke jing internet jong ke jingkut nan pynkut ke kitab Leviticus kamu ke kitab berjesno ber ki lebi ke de ba la jit kerpang bagian syakre ke U Trai ban pe ye ke jingkut ke U Trai haga dance pong jing lebi ke dan ke jing tho ke berjesno ber ke jingkut ke U Trai ke jingkut jong U Trai ke kitab Leviticus ngine puli ke lona ba khat khandai ke khat ben kong berbar baru Trai la kren Moses udang to kren pailang ki khon Israel baroh ba tuang ki tolong ki ba khut na bangalong ubakut U Trai U Blei jongpi kasiti bergong Petras uwei lenong khot ka ba khanri rogong kumbau to bala khot ifi ulong bakut tolong pi ke bakut ka jimani ka roga jesno ba ka khet jong Syiem bisi U Trai ke jingwan ban worship ban mani U Trai ka jimani ka roga jesno ber ka jingkerku habangi mani U Syiem U Trai ke jingkerku kan tut ka jimani ka roga jesno bar ka jingkut ka jong U Trai yangin mani U Syiem bisi U Trai ke Trai ka jimani kan poi su ka khet jong Blei an pli ka jingkhang ban ke jingkerku ke tut ka jingpynim ka jingpyla ka jingkylla kamba kampala ke ja jimani ka roga jesno ba ka jingkut ka jong U Trai ba anang penkela during ini ka buram su ka buram pen kopen phong ini ka glory jong U Trai hallelujah Trai nga aingo yame ngidar ke jingdan ke ba phla ke ba kyrteng ke jame ka Trai nge kren ke jing synshar ke jong U Trai U Syiem wan go Trai ban synshar ke jim ke jani synshar ke ngesem ke ji synshar ke nong ba shong preng jong ke jaidbynriew synshar ke jaidbynriew synshar ke jala me khalaya ka Trai synshar ke India ka ba yar ke ji synshar ke perthai U Syiem jong ki Syiem Trai jong ke Trai ngin yu e ka jing synshar ke hop ka ba khol ke ba priya ka Trai ke synshar halor ke nong rem jong ka hop ban ke jing synshar ka Trai ngin yu hagere ke sngi ko Trai Blei jonga kanu ke bor jingdom bor baman bor an khliap no ba ka jing Trai U Trai kan don kyrteng ka dan bor U Trai Jisu Khrist ngidwai ngi pinmana ka jing synshar ka jome Trai amen Trai